Ka jingpule na ka kitab Genesis ka lanong ka Blei po hinyo, kad khot lai hadu saw, kad ar hadu khat lai, bad khat hinyo hadu ar po pra. U Israel ula iit ya u Joseph kam palat ban ya uno u weipat u phun na marpa u ne ula long u phun ka jinglom temen ju bad ula pha su ka wei ka sopti jrong na ka binta ju haba ki henmen ki la yo I bau pa jung ki u kham I ju ban ya ki henmen ju paro ki la isi u hadu bakimla ban ya kren snobha snomya chu badu la jiaba ki henmen ju kila lek pen bam plang ya ka kenhun pa jung ki hajan Shechem tiu Israel ula ong ha u Joseph dei ha Shechem pa ki henmen jung me kia pen bam plang ya ka kenhun ali ngan pa ya me shaki tiu ula ong nga la kloi uta ubriu ula ong kila lek no nga la yo sngo ba ki ya ong ya lek no shadothan kumta u Joseph ula lek bud ya ki henmen ju bad ula lab ya ki hadothan kila yo I ya na chngai bad shwa bu un poi hajan ju ki kila ya sila ban penyap ya kila ong para maki utai unong posniu ulawan ale menta ngin ya lek penyap ya bad ngin bread ya hagaway kapukri nangta ngin ong paum rat klau ulabam yu hangta ngin saya peg kanja ayu ya ka jingpo sniu jungu Henry haba u Ruben ula yu snow ya kata ula pellat yu nakti jungki ong ngim day ban shim ya ka jing im jungu kumta haba u Joseph ula poi hagi henmen jungu kila loit no ya ka sopti jungu kato ka sopti jrong pa upong kila shim yu bad kila bread yu ha ka wei ka pukri kata ka pukri ka theli omdon ai nangta kila ya shong ban bam enda ki ya pet kila yu shi ken hun ki Ishmael ki bawan na gilid bad la ki ud ki bakit kenja musla ka jing ubi bad kamir ba ki yad benti nangta ban lekra she Egypt Dia ujuda ula ong ha ki henmen para jungu. Kamentoi ayu lada ngin penyap ya lau para bat ngin budi ya kasnam jungu. Ali ya ngin shudino ya ha ki Ishmael. Ngimbet ban ktaakti ya namar ulong upara jungi kado kasnam jungi hi. Ke baro ship para kila ya kongu. Enda kinong khayi Midian kila yait nangta kila say bad kila ra yau Joseph nagata kapukri bad kila di yau ha ki Ishmael arpo shekel ka rupa kine bad kila ra bak yau Joseph sha Egypt ktien jong utrai kasam shispa san kad khwat khatin riu hadu arpo wei haba ula pen wan ya ka nemsniu ha ka ri bad ula shimno ya ka jinbam paro ula pha shakmat chunki ya wei ubriu u Joseph ya uba la dimrau ki gjat jung kila mong da ki kenchri harendang jung la pendeng da usan wiang nat hadu ba anda urlong ya ka ba ula yathu lupa ktien utrai kala penchi sha yu usim ula pha pelat yu u kenrat ki jat penriu ula penlat luit yu ula penlong kenrat yu halor ka ying ka sem ju bad unong penyat ya kispa ki hajar jungu ka gospel tatgum Matthew the nong ka ar fu way kad khot lai fu lai hadu sa fu lai pat sa fu san hadu sa fu henry snap sa ka ni ka way ka parshi u jisu la ong adon utrai kendo bathung ka briso wan ola kerya ka baro saudong ola ti thliu na ka benta ka kor tliat bad ula tei ka kon nangta ula ai wai ya ka briso haginong rep bhura ban ula le jinglen habala poi ka por khetso ula pha yala ki shakri sha ki nong rep bhura
ban shim yala kapinta kinong reb hura kila kem ya kishakri kila sho yaki kila penyap ya uway bat kilinthem mau ya uway pan Udao riu ulapha da ki weipat ki shakri khambun ban ya menshwa bat ki nongre bhura ki lale ya ki kumju khadu e ulapha yala ukhun namar ulapirkhat klempep kin burom ya ukhun jonga Henry haba ki nongwai ki la yoi ya ukhun ki la yoong paramaki uni ulong unong yo pateng Yangin ya penyap no yo pengin yo ya ka kendo jo kumta kila kem yo khun kila shop yo shabar ka briso bad kila penyap yo de habau try ka briso wan unde ayu ya kito kinong rap la kali ujisu klempep un penyap ya kito ki rius new kila jobab But ai wai ya ka briso ha ki weipat ki nongreb ki ban ai ya ka benta ka bahab hau ha ka por ka badai ujisu ula ong haki pimpat ju puli ayu ki jintho ki ong umau ya uba ki nongte ki la kentai kum ubam larkam la kela long umau dong dei utrai ubara le ya kane Katno ka long ka ba pila. Te kumta nga ong hapi la penbud ujisu ya ka hima u Blei un shimno na pi pad un ai ha ki briu ki ban penmi ki so ki badai. Ki rangba lingdo bad ki parisi ki la yo smo ya ki parshi ujisu bad ki la te pa ula kren shapang jongki. Kumta ki la pershang ban kem yu Henry Kila shapting ya ki paitpa ki ba lanyo ya ujisu kum unong yathu lupa ka gospel jong utrai